Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. We demand justice. We want justice. We want justice. Ka kanhon jong ka seng saindur tip kor tip kha yang ngiu nyiu trep lani ka bagi khot lengkot da ka sti ha ka singin kong jong ka tayo ka santarik uyayong arjar arpuai kala penlong ya ka jing ya paj ba kum ka dak ka jing sngulem halor ka jing khlat no jong samla person roy merthong baru ban penrem ya ka sarkar bat ka tanat pulit ba hadu menta kampat shimla yo ban kem ya ki badon khti ban shim ya ka jing im jong neu samla nagashnong wa ka ji ka balaja ha ka arpuai tarik ulber arjar arpuai ya gani ka jingi ya pai ba la penlong ha golfling shillong ka jaka ka ba ki laingut ki samla khasi na wa ka ji ki la sha sho pen mansau ha ka ba person roy we na pedeng ki laingut ki bala mansau ula khlat no ha ka step jong ka arpu pratrek u leber arjar arpuwe ha negrims hospital shillong kasti kala dawana ka sarkar bat ketanat ki pulit ban kem mardor ya ki badon kti bat kontoru yau menteri ka kampo yeng bat yau superintendent of police bagi dei ban her shukino bat lada kimla ban kem ya ki brio ki badon kumba arphong wat dei ban le ya ka ka kam kumba ka sarkar jela kala thung da ka kunhun tokin bat kunturu ban aipor lai banai ban le ya ka badon kam nrei na kaliang kasti kala dawa badai be ban kem mardor ban up ya kata ka lai banai na markan sa syukut no tang ha ka bathung kunhun tokin hagani ka singi lawan bani shimenta lang da kiseng bhalang kiseng genthei kiseng samla bat kiwe haba kerja kano sofa dawat punya detip punya bagadi ka pentomukra golfling ne kadi ka moro golfling ne kadi ka siap golfling ne ka pentoba golfling ne namar ngaya charom seneng soleran namar ngi bai kit kampai ba bai trai mon sofa kiawa bangi so ngim so ngachu ngile chopo golfling namar ba hasnong jong phi tigibun tanginong peniap brio don tangi nong yosho ya dat non bon tangi nong luti tengah sosia bangan ong il jong mangade nong golfling te pi pai ba besaki hang ne kadai ko ble shibone kasti kaba ngayo kalat man pesngau pai ba lengba kane ka tonghong sya ka sarkar ngabu ye ding deman baro nakaliang dorbar snong ba hagajing penia jong konrat sangma ba Yikam sniu kam tim udangla man phawat haki police sisngi marmar man kem belai gandan kajing yu nei ga police department man trace sikini culprit bapniap yu ni khna samla uparado parsnam jungi kabar ngidiman nakaliang dorbas nong ba kiriben siu ya composition ya kilanat kebasa so hagane kajingja kane kade kasnong kabakhoy pasuba kabat tip blay soba piwan haba piwan chongka piwan enjoy hagane kam golfing dan daga siam ko badan buram wat penjabo ne wat wale kam sneu nama kane kam de dosben kasnong dosben kam de ho ngi sha tawer hakiwe kijai ben reo hanre ngilong try mangi hang ne kasnong ngi mailan ye kiwe kijai ben reo bakin wan telap ne kin wan sho ne kinwan dat kinwan le kumani kani kasnong gajongi go MDA government what can you sting ya kani phiru phidai ki balong kme bat ki balong khpa kani kala banjia hayin jong phi namar uthlem dam khamat jet bau neu deu bar jala la neu deu trai jala lani phidai utau nang shong knor jong ka sarkar lani kidai kita kirit kirya uthlem ladau yok kat bau yok un kejit yakasnam nganong ya phi ngane tho sha ya phi kane kala banjia hayeng jong phi lada thimla bante lakam kat ba phi dang don hakabor pandap ya ka kamran jong phi kat ba phi dang don hakabor yo phi babe kala hadin wan yung babe hadin
anda phila mat ya kijing hayeng lajong wat nyum nyat ya ki ungkmat jong pi da phila jau umat namar kan nyum dan jing mentoy syo ya pi sagawairu kalong ka pensiu diau yang ni kitrai jela bensya penyap hari lajong habangi nyong ngisngain hari lajong hanre penban hari lajong ngidang sya penyap ngidang sya yoroi ngidang sya nyon beng kapen diau si sayang ni hadok kata-kata omdai kita kibar jela bala ya kan coy bat kitrai jela habib hi ang gunta kamut hitip syai baki dai mano habab hitip balai ka ain kampat le iya ka badon kam hado mentah kane ka penrem jur ya phi ki sarkar MDA habajia kai apa rijongi ngami iba phira ya kane ka isu hapa dorba thau anjong phi hanrep ngai ki kubor setang kata ka jing mang tengka jong phi de ki spa kror kai kata ka jing mang jong phi tang ban pendap kapla la jong lada phi ong ba ka de ka bangimang na benta ka ri na benta ka jala syai pat katulop kinong hikai syai ka scholarship jong ki khana balai kala syuja klub kumtu kadai ka jing sio le ranya phi ki MDA government bat kawai ka message nga kwa ban pha showroom boy lada phimla banyada ya ki khon ka jai ban reu phim don hok ban chong ha ka suki jong home minister ni dawa ya phi bapin ino ya ka suki resign no ai no ya ka kenti yau bala banyada ya ka ribat ka jai ban reu hi kane ka sarkar kalapau penrengkau ya kijeng arsap jongka kalapau penrengkau ya kijing iban jongka ya laki jong kalapau penrengkau kajing long pihun kajing bisni ya laki jong komba kaktien khasi kiong utlen ubam tangi ki khasi ko nong ni khmat ko MLA ko minister bat khamtam ke police department syai bat balai balano pinsai yakini kijing shisha lano fit kami ini kibreu nakaliang jong kaseng kanyo trap national youth movement nilai long meeting kerki hadian juga meeting hamo kurwat nilarai nakaliang kaseng bangi sabo hino ya kita ki investigation team namar kumagalong menta kani ka sarkar kita ki SIT lane ki special investigation team jong ka sarkar ki lafil kai ka balaja kani ka SIT ngerakan mau usna mobaladap kajing siat yap jong way officer pulit hantai hapa patar khama la form ka sarkar kala ong badai banbo da ka inquiry committee ya ka bala khot ka special investigation team ya ka bala khli da ba BXM kum usharman lada udang panya ban pet kum officer uban pet ya ka team kaban wat pnya halor ki siat yap jong toy pulit officer kane ka jong ka team kan sakli badau jo brio ula khli ya ka team special investigation team hato ngirang la mo ban syania hato ngi dang don jikar mango ba ujo officer ubala fil aksam gi balalet un khle yang eknik inquiry committee nakali ang geseng kan le ek badan kam ngin saya pat ki paran khot sang malang gi badan hang ne mata ki ong bangin pha volunteer hang ne ki badan la ki jong ki volunteer ngin ya pha
tenrai na kaliang jongi ngin le la ka jong ka kam ka badan kam ngam da kwa berkar subut handai kane kadai ka clear message sya ka sarkar wat penmang wat penbitar bad wat pendam ya ki samla jong ka priu neutrap namar ka kten kaong kajing ya sya kan penkela sya kajing bitar bat sya jingdom lada ubriu ba ya sya pelat kan poi ka khep bom la sya su ka poi sya kajing lam bakla bat ka poi ru sya kajing ka ba mla syu kan penbet damono monuru ka punas sepanon ngakan tu ipi siau ba walam mi taman thuat ya ki khon samla jong ka briu neutrap ka balaja yang akan dapat jai kiwai Kamalajai kita khot sang malang aku bawa beri neutrap kam dai banjai kiwai kita khot sang balang tang nomor bakran mentah kamiat mentah ke step lane mentah jan miat shibet le se kaji snauram jaga police department le khanra li tu khanra man miat man yang amai lat sho iki khot ki ban cha bandam handrai wat jipat bitar kapor kadon kapor ki baro kadon kapor bangin kemengin siobha kadon kapor bangin hapan penibor kadon kapor bangin hapan sya jam jairu harena kabata jiki khalajat kane ka clear message to every non-tribals who stayed in this area. This is the last warning to you. If once again we see that you confront with us or you compete with us, then do or die. We will finish at any time. Kadang-kadang clear message sabarokhat kita kibam dai khasiru namar ka ika khubari operation roi kalongba katkum ka statement jong OSP wang ma kidai ki tribal hi kibam dai ki khasi maybe who you are lada mene gorone mene wai ru hapori jongi memla banwale he kane gari jongi ngidan tang kane gari bat ha kane gari ngin yap bat nak bda kane gari ngin play ala ka jong snam kini kijeng pensat mesim kini kijeng pentraha deki kelajat bad kita kibriyo ki bom dai khasi wad wan le trai hari jonge kadon kawai ka long kemi ka batrai business syati sepo Garo Hills kau yang apa ngadon kami kijeng irap jongpi ngadon kam ayu kong pitap nganga business apa tura Garo Hills kini kisang bhalang napo turaru napo Garo Hills ki pendek borobor ya ka ki pendek jaka kini giru shimaru ki wan pendek jaka ki bo ki git ya ki we kali ki syam dang asispa arspa hanrai kali jok kala sim sanspa tengka kataru hapot Meghalaya ngar so takane ngangam khanya no nga i tang ya ka jong ka penrio kata nga i ya ka penrio lo jong kata ka bri onyo trap ka jonga na trai bar khat jong ka penrio ni i ya la ki jong kumba kajat penrio onyo trap ka ka kemi ka bri onyo trap ka kemi ngiru ni i ya la ka jong ka kemi kumba ka kemi ka i jingi nak ta ka daw la da long kumno nang ne sakhmat kine ki bar jala kine ki bom dai khasi la dai ki tribal jongeru la bhi ko aban challenge ban ni kono ko por ni long ki pala kloi hang no ngina kendo la dai hang ne wan mata la da phiong wan hang to klau ngin wan tangba wat jule ya ki brio ki balului badi betlat bor ngina kendo para badan bor ken kane kadai ka message ru shau home minister uba borobor nagaliang jangan ngalai kendo home minister labon sien lathat benikran amdai tangai kane ke isu menta ya kane ke isu ngimpat ya kendo hari kiwe ki isu ki bangilai kendo uba shu he tangka hot ban ngan le hari hadu menta uneu home minister uklam le ai wat kini ki isu dai hakane ka par jongu ban hakane ka sarkar MDA ba kini ki jings neu kimi lai pho jat lai pho rukom
datang kena ke sarkar ke malam kabamla ban penmi watang iwe isoru datang kena ke sarkar ke malam penjelai kiwe par kipai ban wan ban jelai apa kari ke jongi dai kena ke sarkar ke invite yakino tribal lengma ketuka labor ke bawah preston wong ba ngesale online registration ni ke labor ba kinwan ba tre apa kari jongi Lelang bajong ki mentangi iba ketrik ketika entry exit point apa berni haru kekela penban kekelalong penban kum ke kejaka ya tiet ya dia ha ke bagian tribal ngindapat mengiah ne Shillong kiong ba hang tie po entry exit point ngisio lai spa tengkala lat kum kini mo kinong elam ngiyo na ke pentangan ke sgi ke bakarpang karali ke bakarpang nam tau version roy ngena kalian kasang ni ai ke message ke bakliar syaki bahaya ngasam sya ikimi ikpa sya kihinman ki para berkamtam sya kurem berski kon gikti wado mensim ngin nang yai trai ngin wat mano badan kiti halandat kania katkum kasabot kaba malumala kaba kasang gayo jingtip kalong bakidan ki kon jong ki officer pulit ki badan kiti ya kani kakam pidai officer pulit na pidai officer jong kanong department kenma you are a public servant Pidai usakri jong ipalba, piba mi kom sab jong ipalba, na kenal bani tengko bat palba, yo kan pai ke por bo palba uns peleran pi. Kiba yang jong iwa persen roy, ngin dia try wado je kerman, kadon kano kucinge, na kaliang jong kejat benriu, na kaliang jong karali ke ba mentak singi ngido rangkat bat pi. Ai bo play kejing sok undan rangkat ba ke yang ke jong pi ki kon ki ti ke jong pi unriu sumari ki bakin he kinsan rangkat kejing dua ilam ke jong pi na jerong na tibian kerkhule me kari khasi ko version roy kerkhu ye kejat benriu jongi kerkhu ye kisang balang bakin ya telino nang ne sakmat kumalang kene karali ki wai kejat benriu kerki ben ye kene karali ke jongi namar bengi datang kandiat ngot hanre ngim sama do mensem namar ba kumbangi perta hari lajang kat maman ngide balong trai wala daga datang marwairu ngala ban yang ban keren hang ni hari lajang kat maman. You need to have that spirit of a Khasi, and you need to stand up for your own people. That is the meaning of a Khasi for those Khasis who do not understand how to speak in Khasi any longer. Ni don kam ban sngotu kaning ong ningkong e kiseng bhalang lada kiseng bhalang kem kendet benriu kajing kendet benriu kabat ningkong kamdei jong upat ba andai kadei jong seng bhalang useng bhalang udi ban kendet benriu lada don kajing yalang lada la penya da kasti lada penya da KHYC da KSU ne da kanuru kaseng lada kadei bat kayadei bat kabha kamiat jong kajat benriu pidi banyawan sakmat banya support kata kajing kuat nam kadai banduk wat ong ba kamdei karali bala peniat damangi balengin let haba pi join ya katu kaseng kaba pidon pi join bapin kersyan ya kari bakajat benriu bapin kersyan ya kalama bat kidak ki badan hong tu kidak kilang tang kidak lada pikwa sisa bat pikam sisa bat pidei kita kiseng bhalang pidei benang banyetrai kamlang pidei benang banyeteli bat pidei benang kumnu banyeburam markeliang ha kapur bayaki CAB kalong ke kabaleran hudo kata-kata ha ka ba kawai kaseng ki sure ya dat ha state central balai kadang kata kajing sure ya dat para seng para Khasi kado ngakwa adu ban ong ya kajat benriu jungi na ya kerentan sepang ka government na ya petan sa kipulit na ya petan ya kerukom terikam jong kiwei pet shuai ladi kami shuai ladi lada pikwa ke pidi ban trei pidi ban minot bapinyo ya kata bunsin
Ngi ki khasi namar bangila melian ban im hakasuk. Ngi kelat ya kajing trestom. Bat ngi kelat ya kajing trailang. Kapur kaladai. Balada pikwa ban kendut ban riu shisha. Balada pikwa bangingin ya kentiu ya laki jong. Kumba pilaruai. Menha katu kesengi. Tu kendut ban riu. Batuan. Syakini gijing yalang. Compare. Menu bala penyat. Kasang yu bala penyat. Lada kaya dehi bakajat ban riu. Hidi ban wan. Hidi ban kershan. Batungin ya turlang syakmat. Namar kalawai kajongi. Kalong kabe isir kay hidup kata-kata. Ladang ipat gini kisang bahalang ruk. Wonsin kipin sangshit yang ipat ba uwan. Ulet ubut yaki. Dam kijing kelumar. Hadian jayu. Kini kiwe ipat kijat benriu. Kipen yang tu de kipulet. Siap kipulet. Ya kibriu kijongi. Sengsti kebala tip kerting kum ga saindur tip kertut ka yang ngiu new trap ngidap daga jeng sengusi ke bakrau ke bala jahak ni ha golfling man kini ki kena sengi bala dap dan syasyo kena kasi jengi ha keba wen kiu la dunoi la ka jong jeng im nang kata kedau kolong ko an pelong kini ka jengelang hang niru nomor ban pen ngiu kini ka jaka kendo ke siap ke bede dan ori kasi jongi nang kata kedau ni ko an pelong kini ka rali bagi jenglang pa hang ni Namtawan penpau ke jeng sengulem ke balat jeu no semla bat kumjul ban penrem ya ka sorkar ban dawaro na ka ban dia ban kem mardor dia ki bru baran kti ban shim ya ke jeng im jong ba person roy marthong ha ka bailet klat no hakini kini sengi balat le no ngilio I hadu kanu la don stiu hi menta tharai te la don stiu hi balat klat balat jeg na jeng ren tu man tampat yo kem tang veru I bru ban kti hakini ka jingja hadu ar phengut ki don tang veru la ban kem tak e ka jing tumut jong ni ka sorkar ke e ka jing tumut ke e ka jing mut na kliang ka tanat polit ngka ambu jing kli ka tanat polit balai kalong kum ni habau ladai ke e ka bajiai kini ki ya ki bajla ki kloi baban kem hun kasi jongi ki lek khnra ke thawat shdu ki jing kisem tip don sebut nem don sebut hanre balajia padeu jai peru jingi per persam jing kasi jingi ki ya pan slam ki ya shna kita ki komiti bubun jai nimla ban tip yo la sedung katong ni por kita komiti rukin jano bakkan ke kes kan syukur no komni hanrei ngim pa bakkan kum kini kin jala da ain ka ban trekam ke de ban kem lada de uno de kun polit lada de kun ministero de ban kem ikan pan ya bru don hak mana ban shim ke im jong iparok persnam cingi kam tang lada ngim don cingan hani hari de jong hai pa de ngin don cingan ni kun zai ban ru kat kum ka bangi liok pulina ka ki social media ni kubor ni iba kita pulit kang bakila tahu kita ki special investigation team bat kai por du lai banai menta ban shimti kini ban krak kini kes ma ki ong gumta te ke ga bangi ko ban ong bangim la ban du lai banai la de ban kem no mardor hadu ar phamut ki don te we baru tu kena we ulong baladai itu yo I ki ula ban itu dur kman hakini ki batasi news mana kening yo I ba ki ula ong gumta tu we baras don ka tu ka jingja te kai pada gejeng ki mau eyewitness don bat ni dawaru ba kumyo to eyewitness kila de ban eye protection na kaliang polit bat ni airo khobore itu heb ba inam indi penting ide ban prabe ik ba ja kat kum jeng ja ka to kasni tapi tang ba ka we kelong bangim la ban abdu lai banai ka state government bat ka police department de ban kem mardor lam da kila ban le kum ta ki de ban home minister de resign na kani home department bat ESP ru ide ban resign na kam ESP jek I la da ngim na ban krak ikene kes ke ba hadu ar phawut tang we rum pala la ban yo ide tang kata ini dawa ba sarkar kale ta kan nungut na kito ki bala dang kti ha kini kam thambor ikin te kan nungut kila de ban ajeng pen sejai ki kan nungut ni la de ya kendu home minister man ngini arsing lawan ikin do jeng shahalol kata crime against women Henry baga sarkar hi ka ong ba kila don kita ki an ta komni ki long kejeng krang long kren so kumba kin san sharma ki bro shi trajing im kin pakat padi ba ki tang ile san snem stang kato la po election biang ngim la mentip kila ban du no again ke jinglong blesan snem jung kiro ko ke long ba kim de ban long ki ba bru konsumet ken ban klet no ke ba la je ki ke hagni ke jai bendu jing mana do ke jing sat thambari ken the ba ki ni jai bendu jing ha ko pada ki ba jai bendu ro hakim tam haki jing jia ki ba bun jai hakni ha pa ki jai bendu pro pasam jing ki kendu hakni ki kandia sengi melek ndu man sham snem hakin ki ban sala
iru ngiwan hang ni mata ka sngi di rambas no ngapa ngi bangin profesion rekan ba ni ka sti organization mo di ba iru ya dan rekan ibat Muncul ngejelahi baru oi ha ni penrem lang ya kani kejingja ko leja ni konflik ba ha ga cu ko poro iwan hang ni mata ka sngi bangin ong ikipad ba ni ay awareness ikipad ba bagi semua bandum ya rungsu sepo offling hadin jong ka san steng janmit marbeli kani ke jaka ka ba isu tip malum mala kala beli satai saklau ni ti ngimla ban ai protection ni kum na ka do bas ngimla ban ai protection ti bat ngim supaya perkhat hiru bakan longgum ni sa hadin bakala wan kan ni jingja tingi na po ka do bas no kai bangile ni pentip lemba ya ki jing ki korten sawa ki jongi ni pentip sikipat ba nyong ba ngim sa su yenu bandrung sa tai saklau hadin jo san siteng ri ya ka ba swai kan ni ngimnut ban lem tan mar kam ni ngim we are not the authority big authority balong ban lem ta kan ti andang bakala adan kum kan ni kapat ka jingja nakadaw ba sinong ni maham ni kipat ba baro ikinok sinong lajong pat ba subha bagi numrung sa tay supo cloud marngim la ban ai protection marngim dan hi manpower ngim dan money power bagin buru ba kin volunteer ban be ki brio kan but we are not authorized also to do so marbeli ba ngidi ngidi public te ngin be kuno gi brio bon songkai di tak ondala ja kan ka jingja ti nakasinong ya ay kajing maham ti hak ta kapor da kumno dengi ya kum ki volunteers dengi request ki ba ki subha bagin bino nagani ka jakan lami nomor nimla bantip ti ska ide ka banja ti ka song hak kajing start jung pa ba amta bakin numrung sepo satai sepo klau mar pipin kani ka surok kala jangai ba satai seklau bendalinya beri na yo smosu ti nakadaw ngisuk kwa man ay ka awareness mga request kibilo baro bagi kinumrong susya tay hadin balap prem marbakin lan ikijay jingja